Sachisen ngadap ka jing sngawngo bat ka jing aingo yo blai namar ka bangayo I ublai jonga ublai jong phi ublai jongi une u Jesus Christ ulong babha ka jing baha jong blai ka ba upunyo hangi ye ka ne ka ktin ke jing o lang ba ka ktin jong blai ka bangyo long kumne ba phi long kumne phi de ki khon jong blai ni long ki khon jong blai ni shlai ni dap ka jing aingo yo blai ka buram ka jing ro ngin ai sho blai u blai jing yo long badai ban yo ka buram bat ka jing ro nga ai ku blai I je phi ki paralok ki ba I baro lamba ye phi ki parabangek bi I wai poi baro de ka jing e nga ai ku blai I je phi ha ka kerteng ka ba thiang ka ba im ka ba don bor jong trai jingi bo ulong u Jesus Christ kene ka por ka ba menta so chi sen ye ka bangayo banwan ban ye kendo Shepi bat yepi lengba kena ke channel kubor babha ke tin ublai ye ke bangi yo ban ya selok ike tin ke jong blai yepi bat ngedap ke jing sngawngu yo blai bangi yo ane ke poro bangin ya sha skor bangin ya puson bangin perkhat ye kata ke tin ke jong blai ka benta hane ke por ke badon hadok nut jenga ke bangan sam ban ai ke jinga selok yepi kata kelong ka benta hakane ke por ke dei ne ke tin jong blai Henry kene kalong kuat bani selok cepi kata kalong syapang ke baong ke kecien jong belai ke bakumne kata kalong ong kumne uta ubale ya kamon ukpa jonga ubah peneng uta ubale ya kamon ukpa jonga ubah peneng kata ke benta ni kuat bani puson ban perkat hakane kene kene ke ketien ke jong belai hi na ke gospel jong Matius nyau lunong dekat ke baar pewai. Ikintin ki bang kumne sengap ngan pule. Naga gospel jong Matius so chisien. Nyau lunong dekat ke baar pewai. Ikintin ki bang kumne. Omu beriu baro ubaong hanga atrai. Uban yok lek hapok kahima ke beneng. Henry uta keng ubale ye kamon ukpa jonga ubah beneng. Ngan shim tang tu ke benta ke baong uta ken ubale ye kamon ukpa jonga ubah beneng. Uta ken ubale ye kamon ukpa jonga ubah beneng. Kene kede kektin jong belai. Bat kene kektin jong belai ke bangi tip kede ke jing keren jong belai. Bat ngitip ba kene kede kata ke ba ublai uai hangi kene kektin ke jong o. Para bangit beig baro uway puway. Kilok ki beig baro uway puway. Tungin ngek ya kaktin jong belai. Ngek ya kaktin jong belai. Syangya haka jingkular kaktin ke jong belai. Ngek ya kaktin ke jong belai. Baka taka jingek jongi. Daka bangi pediangi karu haka doknot jongi. Bat kata ka jingek jongi ka bangi syangya ene kaktin jong belai. Bangi syangya haka jingkular ke ktin jong belai. Ka jingkular ke ktin jong belai kalong ke bas kham. Bat kalong ke ba bamju kula nama bamju kala namar ba ka ka jingkular ke jong belai. Bat omdon menu ubala ban penkelai jingkular ke jong belai. Namar ka jingkular ke ktin jong belai kalong ke bas kham bahaku kilok ki bangai ki baik jong jisu. Syangya haka jingkular ke ktin jong belai. Ngek ye ke ktin jong belai. Ni ngin long kita ki breu, nepi ki breu, ki ba kokngo ya uta ukpa bam jekot ukpa ubah beneng. Ban kokngo ya o. Ngek ye ke ktin jong belai. Ngek ye to ukpa ubah beneng. Ngek ye uta ublai jong ajong pi ukpa ubah beneng. Kektin jong belai ko ang ne sngap ke bang ne. Utaken ubale ye kamon ukpa jonga ubah beneng. Ngin kokngo ye kamon ukpa jonga jong pi ubah beneng uta udai ublai kai. Ka jing kokngo jonga ka jong pi i. Kata kalong ka bagi ngait ye kektin ke joko. Bat ngi syangya ye ka jing kular kektin ke joko.
Ni syangi aga jing kular ka ketien ke jom belai. Bat kata ka jingan jingi ka ketien ke jom belai bangin lero. Ong na ka citi jong Jacob arla nang nakot ke bakat nyau. Kumtar u kata ka jingat lada kamdan ka jingle kalong ka bayap. Kalong ka bayap. Ka jingat junga jong pi habangi nget ya ka ketien jom belai. Ni syangi ru ya ka jing kular ka ketien jom belai. Ni nget ya ka ketien jom belai. Bat ni de ban lero ni de ban imro kat kum ka ketien jom belai. Kum meneng ong na ka citi jong Jacob ar kat nyau. Kum tar u kata ka jingat. Lada kamdan ka jingle kalong ka bayap kan. Syubu mentangi ong. Ni nget ya ka ketien jom belai. Ni syangya ka jing kular ka ketien jom belai. Hanrai. Lada nga lada fi. Lada ngimle. Kemut kata ka jinget jungi kalong ka bayap. Dia tak tahu kalong ba. Nga kentu nga ya werpi. Kum bangi langit ya ka ketien jom belai. Kum bangi la syangya ka jing kular ka ketien jom belai. Bat ngin le. Kat kum ka ketien jom belai. Ngin im. Kat kum ka ketien jom belai. Ka jing im jungi. Kan ya day baka gospel. Ong Filipi iwe dekat ke ba arpun yau. Tang ba karukom ke ba piim. Sengap. Karukom ke bangi im. Ai bakan ya day baka gospel o Chris. Bakan ya day baka gospel o Chris. Kata ong ketien ke jom belai. Kata ka jing keren ke ketien ke jom belai. Yangi baka jing im jungi. Karukom ke bangi im. Kan ya day baka gospel o Chris. Dekat mau kalong yingi ke way. Habangi pediang yukpa bam jikot. Uni ublay jangi. Ukpa ubah beneng. Hari yakamon jeng o. Ngin le. Wat kentat yakamon ke jong ublay. Pendam penkok il dia hakamon ke jong belai. Le yakamon jong belai. La de pi kentat yakamon jong belai. Pi pen sneu yala dia. Ong Lukas nyau lunong rekod ke balai peu. Ki parisi bat kerusat ki kentat yakamon ubelai syakaban sneu yala de. Naba om syam lepen baptis ki dao. Sngap. Utakeng ubale yakamon ukpa jonga ubah beneng. Uta ubale yakamon ukpa jonga ubah beneng. Yakamon ublay jonga. Yakamon ublay jong pi. Yakamon ublay jongi ken mau ngin pendam. Bat ngin kok ngo. Bat ngin lek yakamon jongo. Ngin lek yakamon jong belai. Lalu pi kentat yakamon jong belai. Pi pen sneu yila dia. Pi tip mengitip bangilong ki jing tau jong belai. Pi tip nam pi de kita ki jing tau ki jong belai. Pi tip hiba pilong ki jing tau ki jong belai. Bat pitip u bela suspa ai pide ka dorba. Pitip bangilong pilong kita ki syekri ke jong belai. Ki syekri. U syekri. Di ban burom milau kunrat. Ban nyokor lau kunrat. Ban burom milau kunrat. Ban nyokor lau kunrat. Bat penkongu riu kunrat. Bat pensinyom bahar riu kunrat. Ban pensinyom bahar riu kunrat. Bat ban le ru kata ka mon jong kunrat. U kunrat jong ajong pi. Ude u jisu. U try jongi. Ubelai jungi belong ujiso. Ong episos nriu lunang rekod ke ben riu. Om dak ba syekri akamat. Kum kinong pensiyo bahai ke breu. Henry kum ki syekri u Chris. Ngap. Kum ki syekri u Chris. Dak ba le ya kamon ubelai nadu ka mense. Kum ki syekri u Chris. Dak ba le ya kamon ubelai nadu ka mense. Ngap. Kata kalong yengi kum ki breu. Kata kalong om bengi pensingaw bahai ki breu. Henry pensingaw bahai yo belai. Kajing pensingaw bahai jong yo belai. Kajing pensingaw bahai jong pi yo belai. Kaong hang ni uta ubale ya kamon ukpa jonga ubaha beneng. Pinle ya kamon ublay jong pi ublay jong i ujisu Christ. Pinle ya kamon ka jong ujisu. Pinle ya kamon ka jong blay. Kata kadai kalong ka ba ngipen sngaw bahai yo blay. Ngipen sngaw bahai yo blay. Pi pen sngaw bahai yo blay. Kanlong yang ngai pi tu pinlong tu ngin long. Ban pen sngaw bahai la ka jong kunrat. Ban pen sngaw bahai yo try jongi. Ban le ya kamon jong nadu ka mense. Nadu ka mense.
bangin yakun bangin syashi tomru na ka benta ga jing o kum ong Filipi iwe de khot ka ba ar pa kundai na ba hapi tel ai na ka benta o kres om tang ban nget i o here ban syashi tomru na ka benta ga jing o snap om de yanga kam de ye pi tang bangan ong ngala itu yo jisu ngala pediang yo jisu Henry ke pat ngala le de menta ga jing o ngide ban syashi tom na menta jing o kemut ba ngin pen snyo bahai o kum nungin syashi tom na menta jing o kum nungin pen snyo bahai o da ka bangin pen kok ngo iela de da ka bangin pen rit iela de dangin pen dam iela je kala jong utrai ngin kok ngo iya o ngin le e ka mon jing o uta ubale ya ka mon ukpa jonga ubaha beneng Henry pin long ngin long kita ki ba kok ngo bat ki bale ya ka mon ukpa ubaha beneng ublei jonga ublei jong pia kum no blen sngo bhai ngai fi kai ka bo blen sngo bha e ngai fi ka de ka jing kok ngo ublei chem sngo bha ublei sngo bha ga jing em jonga ka jong pi la ding nang ban pen kok ngo pi tip nem kam bha ka de ka jing kok ngo ong na ka kitab Samuel ka ban ning kong khat san la nong na khot ka ba ar phu ar Samuel ong kum ne te Samuel u ong te Samuel u ong u try u sngoba ma ki jing ai ngu thang bat ke jing kenya bat ke jing kenya kumba ha ka ba ko ngu ye ka ktin u try ha khmi ka ba ko ngu ha khmi ka ba ko ngu ka khamba bani ke jing kenya ha khmi ka ba ko ngu ka khamba bani ke jing kenya bat ke ba yo sngau ban ye ka kleng ki langsung snap ka khamba bo blei chem snyo ba ye ka bo blei u chem snyo ba yanga ye pi ka de ka jing pen ko ngo ka de ka jing ko ngo ban ye ka jing kenya ong Samuel ka baning kong khat san de khot ka ba ar pe ar kani ka de ka ong ka tien ka jong blai kani ka de ka ta jing kran ka tien ka jong blai de ta ka daw ko long ba ngi baro ngin le ye ka mon ukpa jonga jong pi ngin le ye ka mon ukpa jonga ka jong pi ngin le ye ka mon ka jong u blai pin le ye ka mon ka jong u blai ngin pen sngo ba blai ngin le ka mon jong blai ngin le ka mon jong blai ringkat baga jing em jong a jong ping nget ka gospel bat ka jing em jing kan ye de baga gospel ka rukom ka bang em kan ye de baga gospel ngin pen sngo ba hai blai on do blai cham sngo ba ya nga on do blai cham sngo ba ga jing em jong fi tip ne em u blai jubab ye fi kum ang na ka kitab jing ruai sam u da bet lai pnyo de khat ka basau ku bang to pen sngo ba ye la de utrai te un ai hame ye ka jingkwa ka dot not ke chong me to pen snyo ba ye la de ho try te un ai ka jingkwa ka dot not ke chong me snap pen snyo ba yo blai oh pen snyo ba yo blai ka ai ka jing pen snyo ba jing yo blai ni le e ka mon ka chong ni ko ngo ye ka mon ka chong ni im kat ka ma gospel ni ya kat ka ma gospel ni ngai ye ka ktin ka chong ni ko ngo ye ka jing kula ka ktin ka chong blai ni shangia ka jing kula ka ktin ka chong blai kata kalong yang ai pi bandon ha ka dot not ka jing mot ka jing em jang ni te u blai snyo ba ngai pi ken mau kalang tamu try ai pi la do blai snyo ba ka jing em jang ni ong na ka gospel jo Matius riu lu nong khat ka balai po lai ka ong pinya wat shuai ka hima jong blai bat ka hak ka jong te gini ka ai baro on ai leng tam mi pi ong ka tin jong blai ngin wat shuai ka hima jong blai ngin ai ka hak ka jong blai te kalang tam pin sa yo diang ong probab khat nyol nong khat ka baning kong ka ong ba la ka ba shikan tin ka ja suda lembat ka jingsuk ban ye ka ying ka ba dap da ka jing khawai lembat ka jingale oh la ka ba shikan tin ka ja suda lembat ka jingsuk ban ye ka ying ba dap da ka jing khawai lembat ka jingale oh utrai jong yulong ba ba ublai jing yulong ba khu ublai jing yulong ba ho oh ba ba tam kene ka long ka bentang ya slok pedang yang pian ka por ka bentang kan tu nga ya very pi kilok ke bait baro uway puway ubay shot score ubay sngaw ye na ka ktin ga jong blai to pin ko ngo to pin pen ko ngo ilade hakamon ga jong try pin le
ia kamon ukupa ubah peneng. Le ia kamon ubelai. Le ia kamon utrai. Le ia kamon ukunrat. Pen sngo bahaya u. Bat pen kok ngu ia ladi ha ubelai. Ubelai ni kerkui pian kerkui ngani kapot menta di tui pendam jing duai lengkot ubelai ni ban kerkui pi ke ba syak skor ia kani ke ketien jom belai. Ngini duai. Nga ai ngu ime try. Nga sngo ngu ime abelai. Melong belai babaha. Belai badap dega jing iat. Ya rap ingi ko try. Ngiliak sngo ke ketien jom. Utau balik kamon ukupa junga pahap ni. Kopa be junga ya rap yang. Ya rap ikini kilok ki parlok baro ki yok sngo. Ya ka bagi nang ban le kamon jom. Kopa be junga. Oh try ka bagi nang ban le kamon jom. Try jisu nginang penkok ngu ila de. Ya ka jing jing ya kamon ke jom. Ker khui ki parlok ke ba syak skor ke ba yok sngo. Pendap ingin deka bor ka jom mensim khoi jom. Ya lam ingi ko mensim khoi. Dan rengkat jisu ki por baro. Nga ai ki me ko try nga duai. Bat ngapan kini kertengu jisu hala kertaru di. Amen. Amen. Ublay yok ban kerkui fi. Un kerkui ngi woi pui baro. Ngin se kendu haka woi pat kapor. Ban yok sngaw ikat ketien jo ublay. Ublen kerkui na menta keburam jo. Amen. Amen.